Ha ka jingïalehkai Africa Cup of Nation kaba hap ha ka Group D hapdeng ka Algeria pyrshah ïa ka Burkina Faso. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol. Ïa ka gol pynïakhaid jong ka Algeria la ïoh ban thep lyngba u Baghdad hashwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 95. Ha kawei pat ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group D hapdeng ka Mauritania pyrshah ïa ka Angola. Ha kane ka jingïalehkai ka Angola ka la lah ban khur ïa ka nam jop da 3 la 2. Bad ha kane ka jingïalehkai u player jong ka Angola u Gelson la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Angola. Ha ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group E hapdeng ka Tunisia pyrshah ïa ka Mali. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol. Ïa ka shi gol jong ka Mali la ïoh ban thep ha ka minit kaba 10 lyngba u Sinayoko, bad ïa ka shi gol jong ka Tunisia la ïoh ban thep lyngba u Rafia ha ka minit kaba 20. Ha ka jingïalehkai Asian Cup kaba hap ha ka Group E hapdeng ka Bahrain pyrshah ïa ka Malaysia. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ka minit kaba nyngkong haduh ka minit kaba 90. Bad dei ha ka additional time kata ha ka minit kaba 95, ka Bahrain ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynjop lyngba u Ali Achman. Kawei pat ka jingïalehkai kaba hap ha ka Group E hapdeng ka Jordan pyrshah ïa ka Ri Jong Son ka South Korea. Ha kane ka jingïalehkai ka South Korea ka la ïoh shuwa ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 9 lyngba ka penalty ba la kynjat da u Son Heung-min. Hynrei ha ka minit kaba 37 ka Jordan ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid lyngba ka own goal jong ka South Korea. Bad hashwa ban kut ka kylla step kata ha ka minit kaba 45+6, u Yasan u la ïoh ban thep ïa ka gol pyntam na ka bynta ka Jordan. Bad haduh ba kut ka kylla step ka Jordan ka tam da 2 la 1. Haba phai pat sha ka kylla miet baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar. Bad dei hashwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 91+1, ka South Korea ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid lyngba ka own goal jong ka Jordan. Bad dei lem kane ka own goal la pynlong ïa baroh ar tylli ki kynhun ba kin ïakhaid da mar ar gol haduh ba kut jong ka jingïalehkai.